Mluh ka kren ïa ka ktien ka jong U Blei, ka kren ïa ka jutang kaba neh. Peit, wallam ïa u khiew bathymmai. Ong sa shisien, wallam ïa u khiew bathymmai. Haba ki la wallam ha u Elisha ïa u khiew bathymmai, une u Elisha mynta u buh mluh, ong buh mluh. Buh mluh hei? Ha u khiew. Amen. Buh mluh ha uta u khiew. Bad peit, peit shane, kan ïarap shu sngewbang ba haba u la dep thep une u khiew la don, shim ïa u mluh, buh pyndap ïa u khiew shaiñ. Amen. Bad mynta u leit rah ïa une u khiew ryngkat ka mluh ha tyllong jong ka um. Haleluya. U leit rah mluh bad u khiew ha tyllong jong ka um. Bad u shim kumne, peit, peit shane. U shim u ber. Haleluya. Troh nangne, shim nangne, ber ka tyllong um. U da ong, to da bha noh, to da thiang noh, to da seisoh noh kane ka jaka. Haleluya. U sei na ei mluh? Na u khiew. Kaei ka mon ban ong ïa phi khun jong U Blei? Ïoh ngi la long kiba shah tim, mar ngi la long rebellious ïa U Blei. Hynrei ngan ong ïa phi, lada phi kohnguh ïa ka ktien jong U Blei, ngi long ki khiew, ki khiew khyndew kiba buh mluh ktien ka jong U Blei. Amen. Ka don ka jutang kaba neh kaba ngi la ïadei bad U Blei mynta. Buh mluh, ka mut buh ïa ka ktien jong U Blei ha u khra. Ong, buh ha nga ïa ka ktien jong me. Bad mynta lada phi la buh ïa ka ktien jong U Blei, lada phi la ïateh jutang bad U Blei, mynta bet ïa kane ka ktien jong U Blei, kren pyrshah ïa kane ka bym don jingkyrkhu, kan sa long jingkyrkhu. Haleluya. Amen. Bad nangta u ïaid sawdong, u da peit, bat ïa ka mluh sawdong ïa ka khyndew, to da mih soh, to da long sboh kane ka ri, bad ka la long namar balei? Bet khyndew, bet ïa ka ktien ka jong U Trai. Haleluya. Amen. Na ei? Na u khiew. Haleluya. Nga ngeit kane ka ktien jong U Trai, phin sa ong, nga dei khiew jong U Trai, nga buh hangne. Amen. Nga buh ïa ka ktien jong U Blei, buh ïa ka umphniang. Amen. Haba phi don jingkyrkhu ïa lade, phi lah ban long jingkyrkhu ïa kiwei. Bad naduh kata ka sngi, ong ka Baibl, kata ka um la pynbha. Ong ba nga la pynbha. Mar ba da pynbna une u briew jong U Blei la pynbha da ka um, ka la thiang, ki ïa dih te phi ka jingthiang. Sngi ba bud, kata ka jaka, ka shnong ka thaw, kata ka madan nangta la mih, la speh ki jingthung kiba thymmai. Haleluya. Amen. Ngi dei ki khra ka jong U Trai. Bad ha ngi don ka ktien ka jong U Blei, don Mynsiem jong U Blei. Bet. Amen. Bet, kohnguh ïa ka ktien jong U Blei, bet long jingkyrkhu. Na kaba la shah tim, mynta ka la long ka jingkyrkhu kaba khraw. Ainguh ïa U Trai. Haleluya. Dei na kane ka daw ngan ong ïa phi ban pyndykut ïa kane ka jingtim. Namar katba tuid kata ka um la kthang lut, um don ïa ka um ba kthang em. Ki nongwad bniah ong wat uwei u dohkha, uwei u jingthaw, uwei um lah ban im ha ka jaka kaba kthang. Hynrei ngan ong ïa phi, kane ka um kaba kum kata la bet mluh, ong la bet mluh. Ka kren ïa ka jutang, ka kren ïa ka ktien ka jong U Blei. Ka la bha kane ka um. Haleluya. Haba nangtai na ka tynrai ka la bha, te ka la bha lut baroh khoit, tang katu kane taïew full ka doh ka la don. Amen. Namar balei? La pynbha. Ko ki khun jong U Blei, nga kwah kren ïa kane ka ktien jong U Blei kane ka por, ïa ka jingtim ha ka jingim ka jong phi. Yn pynkylla ïa kata. Amen. Phi ngeit ne em ba U Blei un pynkylla? Haleluya. Ïohsngew wat ha ka jinglong mynsiem ngi sngew kumba ngi la long kum kata ka shnong kaba la kthang. Barabor ka long kum ka umpohliew kaba mih na ka dohnud jong ngi, ne ka mih kaba thiang ki ktien, ki thylliej, ka jinglong ka jingim ka thiang, ka thiang. Hynrei ka la sdang khleh pyrthei, ka la sdang blot, ka la sdang kthang, ngan ong ïa phi. Mynta ka sngi, haleluya, yn pynbha pat ïa ka bad kan thiang biang. Haleluya. Bad kan shah ba phi tuid ma phi long jingkyrkhu ka dei ka jaka. Namar balei? Phi long uba la kyrkhu lane kaba la kyrkhu ka jong U Trai. Amen. Ka jingtim baroh kan ym bud namar balei? Ba la pyndykut noh. Ngan pynkut ïa kane ka ktien kaba U Blei u ong ïa u Moses. Kitab Exodus ka lynnong kaba 14, dkhot kaba 3, 13. Wan ïa ki ktien, wat nym lynñiar, wat nym khuslai, wat nym sheptieng. To peit kitai ki Egypt kiba me ïohi mynta, lano lano ruh men ym ïohi shuh ïa ki. Haleluya. Namar balei? U Blei un sa leh ïa kata ka sngi. Bad u Moses bad ki khun Israel ki kohnguh da ka ktien bad kumba U Blei u ong, shisha kim ïohi shuh ïa kita ki Israel kiba beh, kita ki Egypt kiba beh ïa ki. Haleluya. U Blei u lah te ban pynkylla shi khyllipmat na ka jinglong ka jingim kaba ym don jingkyrkhu sha ka jingim kaba don jingkyrkhu. Amen. Ka dei ka ktien ka jong U Trai kaba nga kwah ban ong ïa phi, ïa ka jingtim ba phi shah tim ïa ka jingim, phin ym long shuh uba la shah tim, phin long uba la kyrkhu. Amen. Ka jingpang kaba hiar na kawei ka generation sha kawei ka generation kan kut noh shisyndon. Amen. Ka jingtim na kawei ka generation sha kawei ka generation kan kut noh, namar balei? Don kiba shakri ïa U Blei. Haleluya. Ngi pher. Ngi long kiba la pher, ba la sait da ka snam ka jong U Trai. Amen. Ïa kata ka bloodline curse kaba don ha ka jingim jong ngi ba tuid ka jingtim, mynta ka la wan supply da ka snam ka jong U Trai Jisu. Amen. Ki thied snam jong ngi ki supply, ki rah ïa kata ka snam ka jong U Jisu bad la pynkhuid bad ngi long kiba la kyrkhu. Haleluya. Bad ngan ong ïa phi kane ka ktien, na ki syngkai ka jong ngi, na ka ïing ka sem, na ka kur ka jait jong ngi, phin sa ïohi kin mih ki riewheh ki riewkhraw ka jong U Trai. Amen. Nga kwah ban kren ïa kane ka ktien. Ong Mynsiem jong U Blei, poi dohnud jong nga. 15 snem hadien, lada kaba don ka jingrong noh ka jong U Blei, phin sa ïohi tang ki nongsynshar suda. Haleluya. Namar nga marwei nga ju duwai, Trai, kiba ngeit kiba don ha kane ka jingshakri kin ym dei kita kiba poh, hynrei ki dei kiba ha khlieh shi lynter. Amen. Nga duwai kane ka jingduwai. Bad nga kwah ba phi baroh ki khun jong U Blei, kiwei kin peit ïa phi uba la pynshlur, uba la kyrkhu. Kat shaba phi ïaid ki ong, uba la kyrkhu, uba la kyrkhu, uba la kyrkhu. Haleluya. Shispah shispah kan sa long. Phin sa ïohieng ha khmat ki syiem ki myntri, bad ki syiem ki myntri kin sa wan ban bow down. Haleluya. Namar balei? Ngi don ïa u Kynrad, Kynrad uba halor, uba shong ha ka jingim jong ngi, la ngi dei ki kada ruh. Haba U Trai u la shong, baroh ka lynti sha Jerusalem ïa risa. Amen. Mano? Don U Trai. Haleluya. U leit sha Jerusalem, nga bad phi ngin leit sha Jerusalem, ka lynti jong ngi nangne ngin leit sha Jerusalem. Amen. Sha Kanaan kaba kren ïa ka bneng. Te katba phi nang ïaid lynti ma phi, kin salute beit. Oh, tai uba la pynshlur. Oh, katu kaba la pynshlur. Haleluya. Bad nym peit ïa nga uba kumta ba kumta, em, ngan ong ïa phi, namar ngi long kiba la kyrkhu jong U Trai. Amen. Wat nym peit poh ïa lade. Na kane ka jaka U Blei u sdang. U Blei un pynïeng. Nga la ong ïa phi naduh ba sdang kane ka jingshakri, ngi long katu ka umtuid. Haleluya. Nga tip u Soitan ïa katu ka umtuid kaba nga la ong mynne ka la kthang, ka la mut ban kthang, ban kthang, ban kthang, byrjo, byrjo. Mynta ka sngi ka thiang beit. Haleluya. Amen. Un ym lah. Un ym lah. Namar ba ka lah beit ka sus ka tynrai nangtai. Ka tuid beit ka um thiang, ka tuid beit ka um jingkyrkhu. Kan leit man ki jaka kiwei kin da bang ki dang. Dih kane ka um dei ka da thiang shisha. Haleluya. Amen. Kiwei kin dih ki da jah sliang, ki da kwah ruh. Ka don kawei ka um shatai sha shnong jong ngi kaba la leh kam ba u Dumdoi. Mynshuwa. Ka um jong ka jingpynkhiah, nga ong kata healing water. Nga mut nga dei ba don sha shnong nga leit thoh signboard dei healing water. Namar balei ba nga ruh nang kata ka jaka don ita iwei para bangeit. Iba ïoh pang polio i dei khun iba ïaid kumne. Im lah shisha, i la ïaid beit kumne. Ha kata kawei ka sngi nga leit ïalap, ïaid lyngba kata ka um. Ki ïathuh khana ïa ki tymmen ba hangne u leh kam ba u Dumdoi mynshuwa hana. Uta u klong um ma nga don na ka pla nga shim. Tangba ban tong ïa ka, namar ka um ka ïaid beit wut, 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 ki don ki ar lad hangta, ïeng beit thik kata ki lad. Tai ruh ka tuid, tu ruh ka tuid. Na hangta ha ki ar lad ba ïakynduh lang ki dei ki um. Hangta ka don ka bor bad u duwai. Ka um ka tuid 24 kynta, hynrei ka miracle ka don hangto. Haleluya. Ka khlem la tuid lang ka dei ka miracle, ka don hangne namar u ïeng hangne. Amen. Tang ba ki ong kine ki tymmen kiba ïathuh da ka por, u la duwai ba uno uno uba ngeit ïa kane, tong khongpong, ka um ka tuid shatai pynbud beit, trrr, pyndap tu klong. Haleluya. Nga kyrteng U Jisu nga tong te nga pyndap nga tait. Nga wallam. Ong itai para kiba dei sha Nongstoiñ. Ong wallam ïa i khun jong phi. U Jisu skhem ding ding. Naduh kine ki por nga kwah beit ban instant miracle ki dei ban jia beit. Haleluya. Teng teng nga ruma, teng teng nga phohsniew. Oh, leh kam ba beit kumne kumne, teng teng ïoh buh kti beit ïa thiah marjan ruh ïoh buh kti ki briew. Haleluya. Namar balei nga da long excited ban thrang eh beit. Amen. I wan ki da ïarah, ym lah ïaid. I ba la dap hynñiew phra snem da itai. Leh beit kumne i syn ei shi ri kham. Oh, nga shim ïa ka da ka um, nga theh ka da bor, nga pynkylla, nga sum kyrteng U Jisu, nga sum kyrteng U Jisu. La kat ba nang sum sngew kumba ïaleh drama. Ka khlem shah ei ei, tang ba hano hano nga ngeit pat. Soitan u ong me la leh beit. Me leh aïu, sa da smat tang ïa pynsum khun ïa ki briew kumne. Batai ruh Soitan ne. Tang ba nga ngeit. Haleluya. Phi tip, hadien shi taïew wan da ka jingïam bad kmie bad kiba ha ïing wan ba ïathuh ba i la khiah, i la mareh beit. Haleluya. Bad mynta i la samla. Kong i ba i tip ha. I la samla. Ooh. Blei jong ngi ba khraw. Amen. Ka tuid na kato ka um jong ka jingkyrkhu. Amen. Te kumba nga la ong ïa phi, naduh ba sdang ngi na kane ka jaka, la i rit makna ruh. Amen. La i dei ïing ding makna ruh, nga ong ïa phi. Katba nang shatai ka leh kumne ka duriaw. Kam ju leh kumne ka duriaw. Haleluya. Tip ïa kane ka shisha. Don ne don ne jong nga. Amen. Ine i jaka sdang ne. Haleluya. Ki well. Ki dohkha khraw. Amen. Kin sa wan ïasuk khlieh ïa kito, phi tip, i ki jhat kin sa ïapher. Haleluya. Amen. Nga ngeit ïa kane. Amen. Tang ha kine ki sngi ruh. Mynne mynstep ngan ïathuh ïa kong i ba mynne mynstep. Dang step ha katno baje, Trai. Dang step ha. Khriat ha. Ïasu khriat te nga tap beit khop kumne. Ta shipang ni la ïap op ang. Det noh ne. Nga dang thiah kumne. Nga shu ïohsngew beit. Trrr. Wat synreit um beit ïa nga te. Trrr. Nga peit tu. Ha kata ka por ïohsngew truk trak, truk trak ba dang jaw um tin bha te. Nga ong kumno dei ka ïing sa, kane kane ruh nga thiah biang. Shibit hangta nga nang mi, nga nang puson ïa kata, ong uta u briew, don ba theh um ïa me. Shu ong ba ka wan na kata ka nat, nga i ba long ba soh ba jur jur kum te ki, ha kita ki por mynstep ïa i te ki tnat kiba soh te ki um. Jur jur i krik krik bha. Hana dang ta nang hangta da dep synreit te. I jaw i dang te trrr tak. Hana nga leh kumto nga kyndit. Nga peit bha. Nga khlem dei re. Nga tip ba dei u Mynsiem jong U Blei. Haleluya. Nga tip ba dei u Mynsiem jong U Blei. Refresh. U. Para bor da phi khluit da dei um tak ani fresh. Amen. Ko ki khun ka jong U Blei, ngeit ïa kane ka ktien ka jong U Trai. Nga ong ïa phi ngam ju pynshit. Nga ong namar balei ka don ka dohnud. Amen. Phin sa long ka jingkyrkhu. Na ka jingkthang sha ka jingthiang. Amen. Na ka jingbym don ei sha ka jingtap biang. Haleluya. Ym don ka bym lah bad U Blei. Nga ong ïa phi tang kawei ka long ban shakri ïa U Blei. Ngeit ki kular ka jong U Blei. Lada phi don ka vision phin ym tlot jinglong mynsiem ïa jong U Blei. Namar balei? Phi don ka tang te ka target ka thong jong phi phin poi hangtai. Hynrei u briew bym don thong u thait noh tang shiteng lynti. Woo. To ngin don vision. Ong beit. Kin sa per ki jhat bakhraw bakhraw. Haleluya. Blei un kyrkhu ïa ngi baroh ki bangeit, ki khun ki jong U Blei kiba don mynta ha kane ka jaka kaba ïohsngew ïa kane ka ktien jong U Trai. Amen. La dep pyndykut ïa kata ka jingtim baroh bad ngi la long kiba la kyrkhu. Blei u jied khnang ngi, ngi long kita kiba kyrpang. Hallelujah, special. Phi da duwai phi ju peit ne em ïa lade? Hallelujah. Hallelujah. Phi don marwei peit ha ka ïit, ong, I'm special, Lord. Hallelujah. Ong nga long ba la kyrpang, me la jied kyrpang ïa nga ba ngan long jingkyrkhu. Balei mem jied ïa kiwei re? U la dep jied ïa phi. Amen. Ta ka daw shakri ïa U Trai. Wat nym ïakhleh pyrthei. Shakri ïa U Blei. Blei un pyndon burom. Hallelujah. Ngin ïa ïeng lang kane ka por, ngin leit ban ïa ainguh ïa U Trai kane ka ktien ka jong U Blei kane ka por. Hallelujah.